Ka East Khas Hills Local Taxi Welfare Association EKHLTWA haka janmet jong ka spau tarik yoyong araja arpun rio kilawan ban ai ka jing Kyrshan yo ba HB nonglang u chairman ka Green Tech Foundation u bala syong sha thangan klembu por hamadan malki halor ka jingdawa na ka Sorkar jela ban Wengnoh ya ka project hadaulan nong Lumpongdeng ka bala ai shaki company he spa ban tei ya ka jingtai kum ki 5-star hotel. Habakran sikilat pathai kubor uba Edison Suting u Secretary East Khas Hills Local Taxi Welfare Association ulai ka jingket boket ruang yakin noilam ka Green Tech Foundation bakin yaki hadu banda yo ya ka jingjob. Ula ban jorru ya ka Sorkar jela bakadai ban Wengnoh ya ka ni ka project ka bala thumu ban shna yaki 5-star hotel hakatai ka jaka. Tangi na kaliang ka East Khas Hills Local Taxi Welfare Association hakani ka janmit ko manta iwan ban Kyrshan ya kikikun sama rama jong kan Green Tech Foundation ki balai mi khmat ban persha ya kathi ka jingtai ya kata ka ki hotel ki bahe ang thi apo Lumpongdeng apo umyam tengi na kaliang SSL Local Taxi Welfare Association niwan hangi nidap daga besim ko sokhya niwan ban ai Kyrshan niwan ban ai minsim yaki khnang ba ka jingki ka jongki kinyo ban khet yu so ka jingjop nakaliang jongi iban joru ke Sorkar bakat nikloy no ya ke jingdawa ke jongki bakin Wengnoh ya kani ka project ka baki kimut ban shna hangthi apo Lumpongdeng ti habidi bat kani ngong ngimdon ei ban kren bun kimpien rei ke dei tang kamusim ko bangi don ke jing snow ke jing klie ban wan ai ke jing Kyrshan lang yaki te akar paru ba ube te kanrat on ko ku ko do ya kini ki samarong ba kiba mi syakman ba kindon ka met ka bakot ka bakya makin nang yo obor makin nang yo kata ka jinang jistan ka jing phang ka jongki ai ba kani ka jingki jongki ka long ka jing job ha ka jing ya ti ki jongki hamara wi ni pet ya kathi ka jakang thi ka long ka jaka ka ba ithiang rajutep hiru ba kani kasi jongi ka long ka ba itnat adu ta ta kathi ka jaka ka long ka ba mo buon ki no jonga kai prthei na kaleng nak keleng ka jaka ki wan ban jengok kai kathi ka jaka hangthi apo umyam tela da don no da ka jingtei hangthi ho ni su thu ki wan jingura ka jongki ya kata kedai ban long kadan ke silendat ka jongki mo nimtep ya kata menu ba ai bor ba ban warra ya kani ka hotel ka bahe hangthi te habu pipe ka thi ka long sha ka bitnat kisem kido kidon hangtu ban syong ri tengen ban penitnat ya ka mei mariang ka jongi te ngi nak liang jong SSL tangkat tahi niwan Kyrshan yaki ai bakani jing Kyrshan joki kinyo yakta so jingjong habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya